Bait nga kan mau ya por balale Kikmat syet syukor jong ngala pempe Ular pila clay phim shem la khen ko Donut bla pen mong phim shem la siêu đôi Bait ngam la klet ki umat bla chao ngam la ruben pet jing it bla tem rao kum no ngan te la kam ya por bla hestet la jing mong kada Ki so kring kim pe Kum jing dum ba be Yas ngi ba pernai Jing it jong piru Ka pet no sha ngai Kum sin tiêu ba sho Du slap bat erion Ki kular jong pi Ki blat bat leprong Jing kular blayay bat Ya jing it nga ay Shanu kenyan wat Ka ja kum kar ngay Men sim balapan mong Manu ban serpai Bait nga aptman Lanu pin wan pai